Hakamit jong ka arpo riu trik ukala lengkot ar hajar arpo ar kaseng samlash nong downgate nong po ribhoi district kilayo ban bat ya kilai ngut ki khna di drugs na kadong downgate yaute u drug latip ba ude u heroin ubadon kumba iwei pon arpo program kabasong dor kumba lai hajar tengka hadian katei nakalian kaseng samla harengkat urang badong kila pentip no mar seki bor pulet patna kalian ki bor pulet kila shimti no ekatei banle ekabadon kam kat kum kaan kidi tang ki bri ki be wan sa wai tang si benai ar benai ki penjot ki pen pra ya ke jinglong ya ki samla ki penjot ya kalong yeng kalong sem lang ba ke jing kerni jong new drugs ki poi syakatu syakathim syak penyap briru kata kampat juja hanrei ni don ni i jingai ba ni don ni kata ke jingma ke ba ni kum ki samla ni don ni ke jing e bat habaya dei bat mata ke sengi ngai ku blai syai ni tim ki sang samla jongi ki member jongi ki badon lang kila up meet labat sengi don nalor jungi karang don ka ain ka ban sapej kalian dengan police department ba kasale ka ban kam nam tap lam dang don segi we pan da ka por badang udang fun don ki ba fun yu pan kidang don ba kwa drugs pan ting ailat yu bo kren dangi penhe ka son ni lapan masuk khia ku muram badong bagi ka por ka ba ja si ja pa ka dong jungi ka dap ni subsidi kraw kidang pun ki berku di juja rei laya sungai rei baros kata ne ka sim ka ban kong bang yu ban kem tu new drugs ni kwa ban rat kong ne ka por ba kum ka ne jinja ka ban ja pa ka dong jungi kham tam pangot ban pangap di kun ki padok kun ki baranguli rei haying indon ka ja ban bam rei indon khau rei ka drugs kimla pakin palai ka drugs